Ngadap na kajing sungungu, yu blay sa isisiyan pat, ang anay kapor ka mamanta, ya ka bangayo pat, banyak kren bat pi, nakanay ka jeka, ya kanay ka gospel ka jong Jesus Christ. Ya kanay ka ktiyan ka ba bat ya kanay ka ktiyan ka ba don bor ka jong try. But day yang taha mga kren ini ka ktiyan, nga kwa ba nong film, day mga kren mga, handra yu blay, uyay pinkan mao biyang sa isisiyan, ya ka ktiyan ka jong, uday yu blay ba kren. Kanay ka ktiyan, kanay ka bala persat do mynsiem, banganget, ya pigi ba pediang, Pinyok pediang sisya, ya kabor, kay jong mynsiem. Tading taha kanay kasingi nga kwa abanong yifi, ba kano ka ba kynja do, kano ka ba kynja briew, kata kanomla ban sngewthuh, ya ka ba kynja mynsiem. Kababal kaya tu yangi, bahaga por ka ba mensua, ladon kita ki reuniam, ki ba peniyat ya niam karukam. Henry ki peniyat hakata ka ba kynja mynsiem. Laniki kim shimla longru kita ki bakin jamin sim ki penyat bi haga do bat haga jinglong briew bat haga taga jing sngewthuh briew yagi aka baro bat yaga ktien ke jong blay bat iki hukum jong u kilaya penpai da kumni da kumtai bat hadu ba jisu uwan ban penbet kita ki aka baro bat habau try uwan ban penbet yaga taga hukum habau wan penbet kita ki jing hikai baro Boro kita ken ki reuniam ki bakin jado kilong persya yau Jesus Christ. Ngakwa ba nong ipi ladang ikwa ban syakri si sayo blay. Nginom la ban syakri u hakado. Nginom la ban syakri u hakata ka bakin jabriyo. Ngiha ban syakri u hau mynsiem bat aga jing sisya. Ujisu kran syaya kata habang ngapuli ka negapor na uyanis kanigalanong ka ba saw uong ini kikintien ya ka bang ila jupulin na kapor sa kapor banpin kan mau biang ingilang hanga ni kapor uong kumni kadakot ka ba arfulay ka ong Henry kapor ka jab at kalong mentaken haba kinong mani blay kiba shisha kinyamani yokpa haga mynsiem bat haga ba shisha nabaw paru uwat ya kabakum kita ban yamani ya u. Ublay ulang o mynsiem baka day ya kiba mani ya u ban mani haga mynsiem bat haga ba shisha. Kado bat ka mynsiem. Kata kaba mani da kaba kynja do da kaba kynja niam da kaba kynja briew. Kata kamentoy hakamat jong blay. Namar ka babel ka kran biang ya kata ladang apuli ka ni kapor nagashiti ke jong Paul syaki nong Rome uang kumni naba kata ka jingimut brai jong kata ka do kalong ka jing shuan ublay namar kampen hapo yaladi ya ka hukum ublay lemni shisha kamla aken kababal ka ong ya kata ba ka jingimut brai ka jong kata ka do kalong ka jing shuan ublay Uno briew ubaya ya ka do uno briew syakri ublay haga ta ka bakin janyam ka bakin jarukom Ublay wang kalong ka Yesun bat nga kata. Bat namar kampen hapo ildiha hukum namar ba utao bakan sa doayam ka uban pen ka ungu ini kaktin. Ka apala di uban pen rit aga ni kaktin. Babel ka ong hang ni ka ong ba namar kampen hapo ildiha hukum ublay lemni shisha kam laken. Kumta kita kibalong ha ka do kimla ban pen sungo ba ya ublay. Kita kibalong ha ka do kababal ka kren syang ni ka ong bet kimla ban pen sungubha yow blay today ing ta nga kwa ban ong ifi bo try jisu open shy wong kamday kaban sawan re kalong mentaken bakita kiba mani yow blay kin mani how mynsiem bat aga jing shisha kaday katangi haban yo ya kata ka bakin mynsiem ya ka bangin syakri yaw ta o bakin mynsiem Badihing ta kaktin ka jong blay ka krenshay, baka dohi kay le persya, bat kataken ka bakin jamin sim. Ngakwa aban puli ka ni ka por ka ongom ni kaktin ka jong blay. Galatia ka namasan ka ni ka dekat ka bakat nriyo ka ong. Inray nga ong to ya daw mynsiem, tikum ta pinampendap ya ka jingkwa ka do. Namar kata ka do kaya kwa mar persya yu mynsiem, baru tao mynsiem mar persya ya ka do. Namar kini kia mar persya kat ba pim yo le ya kita ki aka ya ki ba pi damon namar apia yo mynsiem pim la asyu ban ya kat bamon reka do ka ong be ya kat bamon kadon ke jing brai ke jong ka ba long persya ya ka tin ke jong blay tading tanga ong ipi
na basdang mene bakita ki briew hagapor ke jong Jisu ki bakin jado ki bakin janiam ki bapenya ya kita kiniam ki rukom ki long mar persya ya u Jisu na marega ei ka ba u Jisu hikai na marega ei ka ba u Jisu upeni kalong mar persya na mar kata ka bakin jado kamla ban sngewthuh ka bakin jamin sim ka bakin jamin sim ka sngewthuh ka bakin jado ka sngewthuh ru ka bakin jamin sim andre bakin jado umla ban bishar ya kita kiba kenjamin sim namar kalong ke jing ibit ho tongan puli biang kita ke dekat hagani ke por ka bamenta nak sithi ben kong koren loma ar ke dekat ke ba khat saw ong riu priu bakin jado pediang kita ki ru ki jong sim ublai namar kilong ke jing ibit hau barum la ban itu ya kita ki bakin jamin sim bala bishar ya ki riu tau bakin jamin sim u bishari ki baro henry ya hi amdan ba bishar namar ai watip ya jingmut utrai baun hikaya henry ngi dan ka jingmut ukrisken hangi ke kren chai bau brio u bakin jado umlaban sngewthuh ita ka bakin jamin sim namar kata ka bakin jamin sim hau em ka detang ka jing ibit tading dah ka por ka jong Jisu ya ka ei ka bau trai ule ya ka ei ka bau hikai ya ka ei ka bau pen em ha kita ki bakin jado am kalong be tang ka jing bit kalong be tang ka jing ya mar persya ya ka ei ka bau trai ule ba de ka ei ka bau hikai tading ta ki pulihi ya ka ne ka hukum ki pulihi ya kita ki ei mo ya ka ba ladon ha ka tasmin barim ha ka por Henry kila penjensur ya kata ke hukum haduk kata-kata ya ka ba kila ruban lekat pakimon ki manipulit ya kene ke hukum kawin na ta ke hukum kalong ba kila ban ino ya ka briew kano na ke por wat lada ka de ke tengah ka baki kila ya pen scam na kata ke tengah ka baki kila ya pen itu akamat jong blai kila ikan tiu kurim Henry lada kata ke kurim le si ka kadai ka briew ka bamnang ban shet le si kala kam ai mlo sibon utau briew ula ban divorce ne ula ban no ia kata ka briew berkat pi kum kata udan dah kata ka por dan kat ba le si ka briew mo kala kila idap itha kila idap yasham kila idap scam kamat jong blai le si ni ka briew ka kum bakla tan kendiat ru hangani ka por em utau briew ula bete ban no ya kata ke briew kila penjensur kata hukum aduh kata kalong fleksibel aduh kata ba no briew ula baik ban lekat ba umon ya ke briew namar ba briew ha kata ke por udai bi ubasen syar uba penya ban ulong bi hakli tading tam ya gani ke briew ke bala syakem ha ke por ba ke klim namar ba ki target yu Jisu am ki kem ya gani ke briew ki wanra akmat jong try but kida pen iru ya ka hukum kumbaki it ka hukum kumbaki tip kita ka hukum kumbaki bat kita ka hukum ki ongkat kum ka an ka jong Moses la dalap ya ka ni ka brio la dai bet ban shulen temau ya ka ki wanra ya kata ka hukum hakamat unong tho hukum hakamat u Jesus Christ uba tip ya ka hukum na de ma buat kho ya ka hukum kum no u tho ya ka hukum na ro fi pe ya ka tien ka jong blai fini ba de u blai u ba tho ya ka hukum da ki sin ri ati ka jong habangi puli yang ni na ka Exodus ni ba de u blai ba tho ya ka hukum da ki sin ri ati ka jong ha ka Exodus kal nang ba life way ki ne ka dekat ka ba khat pra ka ong kum ta onda u lawai no ban kren how Moses how lom Sinai ula ai hau artli ki maulan keniap jonga jingpla ki maulan keniap balatho ken da ka shinria ti ublay de ublay watho ya kita ki hukum da ki shinria ti ki jongu hagita ki artli ki maulan keniap bat kini ki brio menta ki wanra ya kene ka brio pila ban shem ya kata na ka gospel ka jong Yohanes kal nang ka pra kilawan ra ini ka brio kamat u Jisu daga ba ki kwa ban pen ba ki bat ya kata ka hukum ndai ba ki isi ya kata ka brio ndai ki kwa ban pen apshrip ya u Jisu usngu tho ya ka jongki ba de heng ta onda ba kilawan ra itu ka brio ki ong bet kat kum ka hukum ka jong Moses de ben tham mau ya ni ka brio kum ta u Jisu
Kum ni kendo em. Utho deh, utho ani kendo. Utho dak simpri ati ke jong. Baru Jisu pen pawang ni ong pi batai yang ya ke hukum. Namar di manga wa tho ya ke hukum. Udah tho dak simpri ati ke jong. Ha ke kendo. Kiwan ban batai yau lawgiver ya katakan law. Dan kiwan ban batai yau tau nong ai hukum ya ke hukum. Tading tau Jisu ang uno na pneng jong fi. Uba klempop to ai bon kawang ya tau mau bening kom. Tading tau Jisu kiwan ra da ke hukum baru Jisu ru ai da ke hukum ya ki. Namar utip ya kene kawe. Babaro ngilong ki bapop. Maka babal ke keren syai kata don bohok dan bohok. Baro ki biyang hangta kide ki bapop sudah. Berkiwan hangta ban condemn ya ne ke briew ban penrem ya kene ke briew. Daga baki mut ban peniap ya kene ke briew. Namar kiwan mde baki komong ngi pi mene mde baki ni ki briew kiwan ba ki isi ya ne ke briew mde baki isi u Jisu. Namar la u Jisu u ong kata ke sngi dan kam peniap ya kata ke briew. Takamut u Jisu la saki lamler ya ka hukum. Udai unong pen ken hukum. Baki nong pet u Jisu udai ba hikai lamler. Pet u Jisu. Udai ba hikai bakla ya ka hukum. Namar kan kum hukum pet ke jing tok ong de men lentem mau. Kum nu ong nai lentem. Pi? But saka ba ar de ka long la da u Jisu ong lentem mau ini ka breu. Ti hang ta ki nong mio hukum na ipat men lentem mau ini ka breu. Namar ka hukum ban peniap kadai tang na ka sorkat. Pet uneu breu ushim ya ka any halaga jong ka ketiga jong. Kabamut u Jisu udan ha kata ka jaka ka spot. Kabalong very tight. Kaba udah lek gum turu long, udah lek am turu kabam long. Lada wong lentem mauru, usa syakya maka sorkar ru. Lada wong wat nom lentem ru kinong pet uni udai unong pen ken hukum. Tading ta kiwan ra ini ke breu, hau ni unong tau hukum. Kimut ban batai ka hukum. Henry u Jisu u batai ka laya ka hukum, bak kakawang ka karto ka laya kihi. Tading ta lada kim snap hai ka ke boong try. Haga daga sngi makihi baro kin syasyalan temma. Tading tao na ro bahe aro barit. Ki panhap ya ki ma bagi pet non ta. Mga sot nat ine ka way. Haba kini ki breu ki wan ra ine ka breu show Jisu. Kimut ban wan ra ban penrem. Henry u Jisu de unong tao ya ka ai. Bar haga an ke jong blai. Ken mau bo blai it ya ka jingai ba ka jing snai. Padeng tao blai ai ka jing snai ine ka breu. Namar labishar bamhok eka. Labishar baklaya ka. Namar. Bagani ka brio. Kala le ika taka pop. Hendang ka abad ang fi ka ni kasi mantala ngile pop ka no ru. Lada piwan show Jisu. U Jisu un penkesan bi pi. Lada pila pa shisha shu. Lada piwan ka do anut ka ba shisha hautra. Bani ka brio hadin nang ta ka babal ke tu. Borok kila ika taka brio hang ta. Baru Jisu keli mado penram ya pa. Kong nan penram kenrat. Te wong ngaru am penram ya pa. Kilet no tangga wai pat wong wat laptop show. Tadi tahu Jisu udai nong ai hukum. Bangimla ban ya batai hukum ya Jisu. Kado kalong mar persya te yang ongi fi. Bagari kata kini ki breu ki wanda ka bakin do. Ki klem wan ban bishari ni ka breu da ka bakin mynsiem. Nani ban wan ban bishari ya Jisu da ka bakin mynsiem. Ki ibe ya ni ka breu ban Jisu da ka bakin do. Berkimut ban peniap ya Jisu, ban peniap ru ya ka breu. Henry kimla ban yale yau tau nong ayukum. Namar bau nong ayukum. Ula ban bishari ka bakin do. Bar ula ban bishari ka bakin mynsiem. Tadi ta Jisu mo ko mga ong ipi meneba haka hukum kidon ki breu ya ka ba tang kumbakla kalok kumno ru kila pelat no ya ka kila divorce ya ka abu Jisu kran ru ya ka bakum kata wang kumne ladang ngapuli syapang kene ka jingi kai syapang ka jingi pelat tengah wang kumne wang kene nong ka basan ka dekot ka balai puai jo Matias wang kumne la ong ru uno ru uban pelat no ya ka tengah jong u wan ai ya ka kot e no Henry nga ong api ba uno ru uban pelat no ya ka tengah jong u lem datang na ka banta ka ba klim upen klim ya ka uno ru uban Nongkhryiem bat kata ka balai no uru uklim
piu jisu ai tang kawai ka lenti tang kawai ka daw ba uni ubriu ulaban I no ene ka briu mdei bu ulaban shu I bi kum tu la da ka bakla ge ne ba ko ba ka bakla shet jintal ne ka bakla ban istri le ne le se kum kita gi ke te jisu ong em mla ban shu plat no ka tengah kum tu ban shu ai no ka kot E no jisu ong tang kawai ba kata ka long shibuk la da ka ne ka briu ka laklem uni ubriu ulaban plat ya ne ka briu ba lada kan ka briu kala klem ba uno no bele ya shong ba kan ka briu utau briu ru klem tanggata nanda ka waipat shubu kalong da khongpong ru shubu la daw ni briu klem ya kan ka briu ba kan no ka briu ka ba ya shong ba uno briu karu ka klem namar balai kala klem ba uno ba klem kata ka de kum ka jong jisu tading ta amdan da ka waipat tading ta bangi ya da ka ktin ka jong blai abang iya do mynsiem ba ko ni sngewthuh I baro na marba kani ka ktien ga bila tho do mynsiem ba da bang iya yo mynsiem open shai I baro tingin dwai kani ka por ka bamenta angai bu train kerku ya pi ba pinom ya chu akado ndai ba pin ya how mynsiem jong blai tingin dwai try na ka por nga aingo ya me khot yangi go try ya ka bangin shakri ya me bangin ro ya me ya bangin pen kra ya me go try hakata kan nyam garukom lene hakata ka bakin jado bakin jabriu me khot ingi go try ya bangin shakri ya me ha mynsiem baraga jisha na mar bang iya yo mynsiem inang man bishare da ka bakin jado inang man bishare ya ka bakin jamin sim ni sngewthuh ya ka bakin jado ni sngewthuh ya ka bakin jamin sim but trying a dway man ahingi o ta mynsiem ba khoi mani khon jame try kin ya mynsiem Kenya yawen siya magin so to ikaktin bagaktin kan shy bagaktin kan along shisha ka jinker koiki plegi kmat bagin jamin sim plego try ka donot ka jonki play bakin ang la ban snow to ban itu yame ko try ban mani me hawen sim daga jing shisha kadwaya kar ko yapi baro ki basngap ne kubor bafin trang yo mynsiem bafin trang shisha iya ka bor ke jong blay ke jim ke jong fi wanom suhon tang bapil along niam wanom suhon tang bapil don hakano no kan hon henry to ai bapin da hon jrot aba piyo shisha yo Jesus Christ kan kadwa nga ker khui pi ni kesngi jingpang jistom jing jingle bor man bor soitan bor kin kan ria bapin I ka bor ke jong blay hagar tayo Jesus ngadwai amen bar amen amen tran ker khui fi in sa isyam yang la shay kesngi Amen.